Ha ka sien kaba nyngkong eh mynta u snem 2026 la mih kane ka lucky draw kaba hit na kiba hit tam ha Jaintia Hills da ka trok 12 tiar bad da ka Thar Roxx ban pynlehkai ha u bnai ba khyndai. Te paralok, ha kane ka sngi kan sa don ruh ka jingkoh kwai dohkha, te peit haduh ban kut ka video khnang ba phin sngewthuh bha shaphang kane ka jingkoh kwai dohkha bad kumjuh ruh kane ka lucky draw pynlehkai ha u bnai ba khyndai ha Jaintia Hills. Ka jingkoh kwai dohkha ha ka pung jong u Ma Sarki Phawa, Tuber Sohshrieh, East Jaintia Hills District. Ka tarik kan dei 12 tarik bnai ba khyndai 2026, ka por kan dei naduh 9 shiteng mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka dor jong ka tiket khwai 600 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te katba ki prize ha kane ka jingkoh kwai dohkha ki long kiba sngewtynnat bad kiba hit lada ngin ujor bad ka bai tiket kaba tad dor tang 600 tyngka shi tiket. Te ki prize ha kane ka jingkoh kwai dohkha ki long kumne: uba ïoh nyngkong un ïoh 1,50,000 tyngka, ba ar 1 lak, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, ba khyndai 1 lak, ba 10 30,000, ba 11 10,000. Te nalor kine dang don sa ki consolation prize A bad B. Ha ka A haduh 10 tylli ki don ki prize 5-5 hajar tyngka marwei. Katba ha ka B haduh 20 tylli 3-3 hajar tyngka marwei. Te nalor ki dohkha kiba rim kiba bun ha ka pung, yn theh thymmai sa 15 kwintal ha ka 4 tarik bnai ba khyndai 2026 ha ka por 11 baje AM. Te yn pynkhwai ruh ha baroh saw tylli ki pung, yn die tiket naduh 11 tarik bnai ba khyndai 2026 por 9 baje mynstep. Yn shah ban buh jaka da u siej ne ryngwiang bad yn weng ïa ki dieng tang hadien 1 kynta hadien ba la dep die tiket. Shisien ba la dap ki prize, ki rawan kim don hok ban thaw jingkulmar. Ym shah ban die ne dih kiad harud ki pung. Yn shim jingthaw ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka Silver Cup. Kaba kham sngewtynnat bha ha kane ka sngi kan sa don ka jingpynlehkai ïa ka lucky draw ha ka janmiet jong kane ka sngi. Te ha ka lucky draw, uba jop nyngkong u ïoh ban jied haduh lai jait, ar tylli ki kali lane da ka song pisa kaba 15 lak tyngka. Kawei dei ka kali trok 12 tiar bad kawei dei ka Thar Roxx lane da ka song pisa kaba 15 lak tyngka. Te baroh ki prize ki don haduh san tylli, uba ïoh ba ar un ïoh da ka Alto K10 lane da ka song pisa kaba 3 lak tyngka, ba ïoh ba lai da ka scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak tyngka, ba ïoh ba saw un ïoh da ka song pisa kaba 1 lak tyngka, ba ïoh ba san un ïoh da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Te ka dor jong ka tiket 300 tyngka shi tiket, 500 tyngka ar tiket. Te kino kino kiba kwah ban shim bynta ki lah ban wan ha kane ka sngi namar ba ïa ki tiket jong kane ka lucky draw yn pyllait tang ha kata ka sngi ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw.